แต่หากนี่ก็สิอาร์พนเรือตะเรกจงในเวียงแกได้ก็สิกับคำกระปังนะมันตากินองรับบัดกิยากินองรียากิมาสิแคมดดนะมารกันนี่ก็ได้ก็สิเมลเดย์เซเลบรชันละเนี่ยก็ตากกับบารอกรีหางเนี่ยรีจงนี่เซเลบรตยากันนี่ก็สิบันกันมาบุรมยากันนี่ก็สิกับกระปังแต่หากนี่ก็สิมันตากินละบันอีชิบอนพากีจึงเป็นเคระนะมันตากันนี่ก็เมลเดย์เซเลบรชันบัดก็Kendan ruka price distribution ya nabantaki nong rep lani ki nong ri masih kiba no senyang ya ban penmi ya kadut masih hake kam ki jam ki prepare hang ni mentang adon bat iway na ki bayo award mentakasi tai di ba minute bru te ba sampai tu lam yang ini naduk meno pilas tang kan kam bat ling ba ka jing sang jong pi kan kam hadu kan no kala ai ka jing mentoy ya pi ka ya ka yang bat ka kamai ka jing ya kan di kamri masih nongkong nong siap ngasdang hasnem arjar kapra nongpor ngasdang tang ngathetang lai teli mesti rit mau kumto namar bantet ki mesti bahe kalong rempelat fi tegda ngathetang beridi hagador ke ba kat bangala ai ne jing tres tom jonga hinga thet lai peujar kita lai teli ngathet nang ni nama lai mau yong nang ni adi nang tu ngari ngapen hai ki enda ki lehe nasan nang tu hi ngala sedang ban yo pan bun ki mesti mo dai nang tu hi da hoden pat nang ta jing tres tom jonga hi kumbang iong habang tres tom don bai ki berap ingi don bai ki bekerja lanti jongi hedin ngatu ngapa yo se jing rap naga diary mode develop diary department ngayo gimil mission hang tang sedang ban penbun mesti jonga aduk mentang don kat arteli mesti bahe kat arteli mesti bahe tekmut haduk mentang ngasi yo singeu hi gini kam kalong ke bamentoy mo bamentoy ngi nong rep ban ni bingi lek mela sene situ dangi lek kemut ngilek bela lek sejong gi mahjon gi malik ngilek menta kemut ngiyo kam menta ya sahabat ngimtip mo ngiyo ni ngiyo rangi yen bat ke kam le jong ngi kiti le jong ki trestom le jong hoi kemut ngiyo bai fi dari ngiyo lai spa sau spa san spa si ngi rung long daily bai kata kam jong ni kam le jong ta compare ba fi ka kajing bat kajing mentoy ka ba fi syamba ling ba kajing ya lenti jong fi hakan ka kam kijing hi bangi syam kajing ya lenti jong hi hakan ka kam kalong sup ha tang kalong tang kawai kalong ka ba long te deh long te ge kam keni ngi ban ye dom ban ye srai ban bat ki marjan mar paru ngim don por namar ngi long tista ba ge kam fi ban sewa saru ngim don por ngi long bai tang ka ying ke jonga bat ki kam ke jonga long fi ta ka ngim don por ro ka long jing tang ka ta namar haki kam sio bharu ngim don por teng wat haki sngi beleru teng ki bru ki deng tai ki sap kot mo ki le sini style le jing sen ni pan hap skri ke tu tang ba ki kam jongi ngim jo fil re tang ba ka long mujia pa lane ke long shan bat phi ke jing ke sem jongi menta phi don kat nongot ka tre lang apo fam menta ngi trei sangut hai ta ki bana yeng sudah ni don way banabar arngut ki bana yeng prajonga ngi trei lang hi katno litar katno e vila la ban pemit na fam mentangi penmi pra peu plus kunta hai di supply se ngi desa seyau ba hi sa jantias sejantia ngi desa tu jan prajan sino sing senar tiang sumulong sport joa kunta ngi di dei ka jeng yo i jenga ka jong pina mentakan ka fam ba vila sem kajing yo ijinga hi ka jonga ka dei namar ngikwa ban penhe ka fam tang ba ngimla phi namar ka ka bemila ngamar ngisem jing ha hapo mekalia jong yem bonsen mentang ile bisni ba ke ngala ban ong kumnu ong ka ta namar ba ngi ot yo phalang selom sewa jong kibru kinong em phi nai are ngin so dio tu phalang tang ba bha ka bha bo unyap tang ba
ban ni kebangin ot long kata lang ko jing sem jing api mdai kum sepelnya ria sport car ngi don kam yo unu prang ru ke kendeu ke long jong ki wei jong kar ngila ban increase ke farm jong ifi pi pat se jong i pat ke long kata ke long sem jing api Sannya betang na jakala jong. tang jakala jong hi Dam jong la jong. tak mut lakut la wai fi Kal artli masih kadai namar ba kadai na kata ka bam la ban supply ba mi ban ai ba mi. hoi ke dai hoi Tak suki ka jingri. suki hoi ke dai suki jing ri fi Pipin ngau ya kan ya syaki saka department saya dapat sinyal makanar ngasiau ngisai pen sinyal hi kita jing jong i kine kita jing jong i ki barabor ngi kendo kum nong ri mesi tang ma peli sorkar mau kam lalai namar mau caka hai ka kham ban ri masih kham dot ban ni compare ba ki masih. oh kam fi ka ba ka namar page ni mau long hakini ki kumni crossbreed em baro ki jai meraru bengi cross em ngisia jong baki kloi ba ban yap kloi phi ka jing pang ro kabat kloi ba de pai ke ai bentar kabat kloi him dai ko de page kum ki mesi lokal de ki yo sbu yo jing pang nyang khnap mo sebengi ong nyang khnap ngani ki FMD de ki mesi penar mesi lokal kum ni de ki penar recovery phi kum tu penar koi le de ki mesi dut pat kum ni em Natang jing pang ibari la dangim sumarem ki yap kloi ba phi takadaw ni hapan sumar ba kum sumar kon lung phi kita Dabo hayeng hasam ro kamot hap. Habo be hayeng ka bapaka ma. hoi habo haying baka namar mentelang kum niru kum singi kreat haban ka bhai ke balai ler ha ka por liur de yo skan man rungem udai iki mesi phi takadaw hap ya da pa no skan ro isnai mesi de yo skan man hoi naga ha ka por liur uska nyuban udai ha ka por tadang ro kejam ro takadaw hap sumar ba kum sumar kon lung phi sitom ha ka kam te ro ka te ba kam tang basuk ro ka suk ba phi ka kam takadaw Sen lari masih tak kamot pihak don lang be itu. hab don lang ar pasok untang Kembari kon. hoi Tapi pis ngom na mata be fiyo kini kawat. hajing sniu jo ngam hajing sha ngam expect ngam kmilen tir phi bangan yo retang menin hi kong dari bangi sukhat sai khot i kong dari mo fu ni nga ong minot phai ki ayu kumta te phin se yo ka won mo nga sio kondit yele de mo kum num ta khat state mo kana direct rate ki tho i jing tre stom jo nga long nga sio kondit phi kita kom hadin perkhat bat ki ong bo phi le tre stom katu bo phi le ri pen he i msi jong phi ta ka da ngin ai award phi mo ta nga sio comment mo Iki cuman tu pila juyo na ka department. jing metoi hi bangi yo no nag department don hi ki khandiat khan sai ki nang nei na tai tang gameng bangi yo dai gamil mission phi gamil mission ga dai ka ba kani ga dai ka ba pi kwa ka sarkar jongi ka ba kwa bagin rong nong rep jongi balong ban pen he ka kam rep ga ri masi phi ta ka daw ka ai ngi ka ni ka kani ka loan tang ga free interest phi bangin thet ban pen he ka farm jongi ta ka dai Kamu pina kata ru pila yo mentoi. ni la yo na ka ta hoi To karmen ba nang ni sakman. Ma kedang biang kompa kerteng ke jong pi hi minat te ke kam ru ya i ba fi hoi minat. bentai hoi Pila tristom pila yo ni kawat congratulations. ta hakik kumlai piro Tenang ya tristom. ta hoi ta Hang ni bat nga mentang adon bel iwe rang ba ibala ri masi mentala ke kan reu kan jos nem de. Baleng ki kasi ki jongi ki dupna ba ban sim ya kene ka kam ta mengi pe ya kini ki than sor le ki bon ki khar bihari bat ki we. Te baleng ki kasi jongi ki dupna ba ban sim ya kene kam ke e ka jing ele se ban tre ya kene ka kam. Ngapan ngawan mirang te ndon kerdu bela kerdu yung tu ngalai bela nak jatuh ca boy imsneng ngalai bela ca boy imsneng trade ki pham bahan trade po pham pracha dan kuberman bro te ngayo lat khendet ngathit musikun wei tala tu ngayo chia ngayon dong pen he unto dan mata pan nang khamlong kan tang ngayo thit jaka benchni sam si bro dan mentari kam abiang hi la ke yo chnai yo sam lo ka tu bat mai ba mai di bro chikun la chue trai bidang ka tu so mi tang lam tu hi mai Kam teli masih bidan. menta dan baro dan khadar Kara. Ki ba hayeng baro ki tre lang ka ju. ya trai lang ju Ikon ki ti baro. ikon Kanong lang ki kon ki. ikon sangot tang lai nyut lai brio dum tai dan stang ikon sarang arang godai mat kun kusuai Ta baro kita lanjut ki tre lang. itu ya trai lang Hadu kan no try ma ka jing mentoi pila ban yo.
naka ne ka kam ba pi trai tu te benakeng yang jengyo tu barak te kala kham klai malayo tu jakara tu arha arpo jasol pot hi rabut kabam kadi la chini im beto dan kam ga ga wai dei lot be bam ma chiyo beto sistem pare kam ma no ya sistem te bun ngam bu jeng khan pi chiyo bam kelum tu kat baya ang anam mod ben ailan si ki khun te kitre nim tre gila anam la kum tre manga na te long la im jan la im ni ka tu jeri masi gan kon ta ki sem ne em ki khun dum ta ki dang chong lang ai ni tu bla lek briu de kham tre chu da ma la lek briu no chan ni chino pi yor ngalingo ba beli khasi ki duna ba ban chime kane khambun ki takhar ki ba khamari masti namar ka kham jun jari ba ga ri masi de nustab man mit ka kham te la te man mi ro kum no ro khandai baji khandai chitang ro tung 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 na samsi bat nustab ro kum do san baji la hap khi la kham dot hamara ra dot hap yin to sakai bam sai kham jun jari ga ri masi de adam la ben chakri te kam long yu ri masi kan churi kalai tali le te ani long ka la bun ni kala tang le arab lang pat kala le kamajong pat kala biang la ka biang kan mar phlang ya tho kai to chiket arket sini bro lai pendap uskom pinang ne na department pio chim toy la ya itu kiskim masih ram to asin dah kalai rap kala arab cibun tang ba tu ba ya pun ba ambat bun kham long ong yo tu masih ai bun bia sia thip bujuli la ya di no gitu thip bujuli di wai kim long ki tu bayak ne kim long de tu bio dan ni bio skim de long hangam berwai tu biom no bun yo de tu masih no wai de por kham dur habat tol habat lo telai no khumot wai nang kham dur te kamla te ben bat ben ri gitu de de ki masi na sane bun de ri masih ri sane de kila pensau ya kata sa ki department na pas ngau doktor bro emang department pas ngau do doktor snap itu menum long dong di bujuri na di wai long bai menera PVD no kita piji di ngadi ma the di wai long dong sedang dengan la khang chu di ngojong kan tolong tak hakam te ka no ka jing do kadon ka jing yo kadon ha ya ha kadon ku tai kan dan mentar hadu mentar di badu don kapor dan nadut tu kalau long dadu apor bi odut akan im pikan militar sistem entah untuk lai po san lai pon rugi sinong fi supply san don gibuan chim hayim chi ai kum tum như thế ai be ni po de bisa mairang am hani po seneng ni ya dai lang tu kajo society suju society terminal ta hang ne man ta bat ngai don I bansan langkar bangar ibala sem ya kane ka kam bandri masi khamdot mentala aya mo na ki khat wei khat arsenam de te ban ya thu ingi khandat ha ka jingya linti ka jongpi wa ka jing stang ka jongpi ban sem ya kane ka kam bat hadu menta kam ne ka long kom no da ka ba pi sem ya kane ka chat kam da ka ba pi train ya kane ka kam ka jing mentoy ka ba pi la lap ma ba pi la yo ma ka jing mentoy da ka long kom ne phi ru kom ri masi da ka long ka jing mentoy ka dun ka en ka badi masi ta ka wei ka jing ro ka ban hi tang ba ngim dei bandu jing kerman ta kata ka jing ti jonga te ki jing pang ki masi ki ban ta itu misuang lari suppose nem ye minta ngarang sedang ri ngarang yo breu sedang ri ta ngarang ri minta saus nem ye ta kumtu masang ri kong ngari ai te perlok we ke masi ala kumtu tanga yo ke skim kan tanga yo ta ke skim tanga asang penhe minta don nyu teli kemi lai teli kemi sau teli ta hikun pat we msi senrang ta ngambu persang hi bangan bu khambun ba yo jing mentoy ta hiwe ro kinong di ya kadon ta kum ngam nong ri ro ngai yo mentoy hi ya kapisa kapilan janap biang ya kayeng kasem ilok ya himan ki parah yeng kin don kam kan no litar vila la ban permi ha ka si subu menta ta sau khâu sa supply se ngai hane entah han dairi ta net net la ban di sewe ro sinong thau ki bakwa am tu
kata ka sao po kalong bet nakapo sa kapon na gidon kipor kibayar. Dan hi kira kumri masih te kumta dalai ojing pangong miot dut syuk ta kata ka ngashim sistem hi lajong ta kumta kan don ban ri bahai ka masih ban sumar bah ban lai lakayap ye kumta ta kan ning yo ojing mentoy na kata kan sumar hai dawai bah dak sumar bahai ka masih kata hi ka we ban yo ojing mentoy bah le lajong พี่บลารีมาสิลากาตาพาวสนัมมั้ลากาตาลาชพาวสนัมขัดไว้สนัมกว่าบาบันกะลีพี่ก็เวก็ลองบางขัดดูกัดโนชิชากะเอะบันรีมาสิคำดุนน้ำมันไงอีบากิปนบากิเบรกิเตียงพี่บันเชื่อมกันกับคำน้ำมันบาที่องบาจันจาร์บันสุมารจันจาร์บันเองมั้งแต่กะกิมปัดอยู่อีแหละเสียตากะจิงบันโต้แต่มาพี่ก็มวยบาลาเชื่อมกันกับคำพิละบันใช่ ka we ka kadon hi kijing long kata hi ba ka yo kijing pang ji sistem ka masih long hai ka we te song ha ukun rat kan do ri bhai ki masih te kamdon re kijing ban ai plang ba ban ai dana ba dang kata hi te be kata masih dur tengah persiang re Kamu kiwe masih loh kan kiwe masih bam hadu kan no ka we ka phi ban ri te ki we ki masih namar ba mio ta kijing mentoy kadut mio ta mo ong na mla kan jun sabam yu tu masih kata ngashim sistem tolong itu masih atur lihat Islam long ngashim sistem dai kata to kata orang mla ban tip ya hadin yang ari ro mo im ta bi bun ha bagi ri ta mo ni te mla ban tip ya kata ka ban sawan ta ang kata hi kai ka jing i jinga ka jong pi na manta ha kan ka kam len ni jingai ka bun phi ka jing duna hi yang sam dari ka masih te long kham yo jing mentoy ka ni la jong ro long kiwe ro kan yo inuksa kan ya kan ti bayat negeri masih biasa nak kan nyau teli tentang penhe susu anga na penhe susu ya kata ngadang lan penhe susu ngan long ta kan dalas du letip yo nga bu kambu ny long ka pham ro kata nga kwa jingkerman ka jingkerman jing tristom kata jing tristom ni ro ibu kata ka jingkerman ni pi mo dan ba pen long ka kam ka jam ka ba tre mo di kom te perkui au boleh hi bana jrom na punya inti yang ni ha ka no ka kam apa kan mau yo boleh te duk jingkerman te kata dan bak te hang ne mentang dan bat i ba Sharbin jana iwe na ki ba rimasi mata la kan asnam ba Lais Posnam. te nga ka ngala kali na kiwe menne ka i ka jingkali ka banga kwa ban kali na pi pa de kalong ba kumno pin ai man siam ki we khanang makin siam lang ya kane ka kam na markat hadu menta kanang duna ba ki khasi jongi ki ba siam ya kane ka kam ban rimasi khamdot ma Mata. Te kagabaya dai ber kamri masih mah. Nakaliang jonga ngadai hi beriu ba ngala rihi nadu bas dang ngala wat lat hi nadu dang sedang ngala yang ram yang syahi te nang kong nang syap ngathi tang iwe masih te hadin nang tu ngala yo mat si bun kijing jenjar moh ki baharu ko mah ibadai ber ka kamri masih te henrei babun ki bru ki banya kamri masih henrei ha ka jing yo sngu jonga ngala dai hi beriu bang ladan laka kardan moh tual pas tang bahan rei babun ki bro ki ongkum no kardan jong phi pidang tho plang tang bahan rei ngapat ngam salia ada dai harut surok na ada dai saklauru ngatrei be laka kam ngaya be sakamat henrei hadin suki pasuki tang na ine iwe masih mo ngayo kalar kalenti kapan dap kapan bet kapan biang ngana ta kadau ngakwa aru ban ai man simlang ye ki khun samla ki para samla mo ki para samla kasi jongi ba babun ba ngasukwa ban pasat jumur lang saki ba wan am le rang lada dai ha kano ka kamru ngatip ba ka kamri masih ka dai ga ba man rei long pat ki bre ki batur siaprang bat jaya le mo nakata kadau nga kumban suong no ngakwa ban pan pa hunai lang ba ine imasi iba tang iba nang kong du anrei nga ngala banri ngala nang kambun su bat kadai kanero ka bela penyo ying penyo jaka penyo kali nga mo te tang katahi ngaru ngakwa ba ngan penkut no tengah su ai man sim lang kiwe ki para samla jongi ya ki bala don kardan ru kumju bad ya ki bom don kardan ru kumju to sim tilang ya kane ka kam bakane ka kam ru kadai ka bala ban pendap jor haka ying ka sam jongi ya kalit kawan jongi gathered here basically to celebrate and to honor Dr. Verghese Kurian. Today the National Milk Day is actually the day that he was born. He was the father of the White Revolution. And India, from a milk deficient state, from milk deficient country, it has transformed into a milk surplus country, or one of the largest milk producers of the world.
tegumungi minta sengi ketika bengi rakhe ka National Milk Day te kum ka state ka barit mo ka jila barit te sing inum don in huge volumes bengi la ban produce nrei kai ka koi ka vision jong department ka dei bangin la bangin pinmi ya kita ki processed items kiba long kiba la ban pau nam ya ka jila tingin dei hakiwe ki sheki European countries ki pau nam ha nam ta ka cheese nam ta ki chocolate nam ta ter yang ni po Meghalaya ngilai ba akan kaliang jong fruit wine kala sang pau nam menta nagi wine festivals ki barit menta hakni no ki festivals ru ladun be ki wine festivals but ki penon kam do so pai jongi te ngiro hangni le se ngila bangin produce ya ki artisanal cheese no ki cheese but kumangitip bagi European countries ru ka volume kim da bon henry kilaban pinmi bere ya gini ki cheese products ki artisanal cheese ki ba fair but ki ba long ki ba paunam keleng perthai te ngiru hangni po India natra gi don tang kato kani ki jaka ki bala ban produce ya gini artisanal cheese te hangni ngidon ka mariang ba biang ngidon ka culture ka ecosystem ka ba biang te ngayai kentu bat ni nak department ro ngi kwa bangin penslur ya ki entrepreneur begin pai syakaliang jong kene ka production of cheese artisanal cheese bar ka deru sibenta jong ka promotion of tourism ru ban yo ban kring ye ki nong pitka shene te habangi kwa ban promote ya ka brand Meghalaya umde atang ka music ka craft ka culture ka cuisine food and flavors ru te kata kalong ban kam bangin ye persang bangin pet kumno bangin pinmi ya ka cheese jong ka Meghalaya par ka cheese ka paunam ka badon ka flavor la jong but ngidon hangni ki lakadong mo ngidon ibon ki ni ki banong no ki local products let's say ngila ban mix but blend ye ki ni local products ngila ban produce ka turmeric cheese kumta ter te kata ka jing persang go wei ka ba ngietmu na ka department te nginget ba kani proposal kala ban tik jumut let's say ya ka to kane but ngila bangin ya chaprang hakane ke jing persang phina phai ka khasi culture ka dut kam dei originally part of our culture ngim judon ki milk products nei menta suki ilai ka potential te kuma philai kani ka processing plant hangne ka basan 2000 liter la don but segi chatura sajwai ru par kin sedon ki processing plant ki bas pho pra hajar ter ki ban se inaugurate hakini ki sengi banwan hakini banai banwan tinaliang jong sarkar ru kala launch ka Meghalaya milk mission barhak jo ko poru na CM elevate ru ki penslur ki ajin 100% subsidy ya gitu ki bakwa ban sim ya kini ka kam te ngiru ngi naliang jong department ru ngi kloi banai training banai jingrap but ringkat bagi scheme of fair ngi longi kloi ban penslur kini kam pina iya ka East Khasi District Milk Union de kala ya kham shakman kidu ginari products pila kleng apa sor tekanir ko kade gawai kajing persang regard ber veterinary department ban kumno ban brand ban eye visibility ya kini jai kam te menta kadang stang ha kampat ya fully inre kalong kajing stang gawai but nagane kajing stang nganget ba kan saya ibeteng but kibon ki kena samla but kibon ki belong interested kin one but kin ya snok tilang regat kin tre jong ber department ba kani ka kamru kandang roy kandang kio lagi Porsche ki por nadu umshwa hadu umtani